Saja sen ngako ban pau shapi ki pait baharo ki bala thit ya kini ki tiket. Lucky draw bala penya jak mau bana multiple society. Ti don uwi paralog u bala thit ya kini ki tiket. Bala tho Facebook iong kumne. Mano batang don ya katai ki tiket. Ngala persyang ban call ya utai member ru claim respond ai issue. Te kamut ba utai un try jong utai u channel lani utai try jong utai u lucky draw kamut ba claim shimshu namar bala yo yak tai ka pisa kat da ki pho lak. Te nga kapat ya itai nong di tiket lani utai inong sim yak tai ki pisa singo bhaban pen phailem namar makiru kinong thit ru kamdai ka ba pisa ka ba yo ai kal lej bala shane shatai ban yo thit yak tai ki tiket te singo bhaban pen phailem jispala ne arsparu khnang ba makiru kisingo hun namar pisu ja la ja kumne te kam singo ya hap te tangkane paralog kublai shibun ya phi ngin saya kanu parha kawai ka video kublai shibun.